ka Kershanlang Village Organization jong ka snong sakoi kuna hinnen ka singi ka shitarik benai nopra 8,000 arpuwei kalaraki ya ka jingdap shisnam pura jong ka jingya lenti ka jongka kaba hakate ka singi laya poi ban sakhi bar ban ai men sem da ki nong mi khmat ka nongpo constituency ki ba kan thop UMLA ba Meral Bonds em kum ukongsan hakate ka singi UMDC ba balajet rani kum sembut kongsan bar harangkat ki officer na ka umling CNRD block u cluster coordinator jong ki VO ki rirong ba na ka seng congress ki ba kan thop yu ba CNC lingdo ba SD matong ba Premos lingdo ba Shempang pasa bat ki wik khot jong ka nongpo block congress committee u advisor jong ka dorbar snong sakhoi kunau ba Leandar Nongsli urang ba snong ba Henry Nongrum ki longkmi ki longkpa bat ki khon samla jong ka snong sakhoi kuna ki blaya poi ban shimenta bat ban pin ipu ipeng ya ka te gasngi ya ka Kershanlang Village Organization laseng nadu ka arpo pratarik benai naiwing 8,000 arpo ha ka ba ka jingya lenti ka ba shisnam ka te ka VO kalala ban seng hadu kumba santili ki kunhun SSG bar kalalong shisha kalat ka lenti ka ba kraw na ka banta ki longkmi ba ki khon samla kan thei jong ka te ka snong ban yang hala ki jong ki kijat ban sengkam sengjam lajong lengba da ka jingshim khya ba da ka jingerap da ka office jong block development officer jong ka umling CNRD block lengba ka National Rural Livelihood Mission habasakhi ya kate kasngi kalalong shisha ka ba ipu iping bar ka ba isongkun ha ka ba lai i ka jingpediang burom mi ki kongsan ki bala shakhot ha kate kasngi kalalong ka ba isongkhya lengbar ka ba pediang ha ka rukam tenrai jong ka hima khat ar lingdo da ka ba tem bat put bat kan uru da ki sur jingrai tenrai la sakhi ya ki sap ki phong ki ba kerpang jong ki longkmi ki khon samla bar ki hap barit ki bala pen ipu iping bat pen senga nya kate kasngi ha kate gasngi na kaliang UMLA ula IT ru ya ka work order saka dorbar snong na ka benta ban sna ya ka chakali shabar paitba lane ka community toilet kabla penmang lengba na ka MLA scheme lane ka SRWP scheme ha kate ga jo kasngi kala long ru ka jingkar khu ka bakhraw ya ka Kershanlang VO kha ka ba na kaliang ka snong kala IT ya ka dulir jaka na ka benta banyo ban sna ya ka yeng office trekam jong kate ka VO hakane ka por lukai kilok phi kilong kami kan kale ka wei ngakwa badong yepi ba ka jintali kale bandon ngam kwa ba ka self group jong phi habatil pelong ya kane ka program banane sha khamat phinia pat ya pora le selong ba kane program phi penut pensep ya ka bisa tangka tenri habakut kane ka program kini ki kendrom kendram habai khen ya dia umbiang ke jinya bisni ke jinya tan klai na din ngam kwa balong kumta ngake bok kirwang yepi ba kane SFG san group hilan manta ngangai banangai sat matin kharoi penang penbon susu ya ki group nreu nyo kuli kata kane ki kwa ko singot junga kum urma sinang ba kine ki sanglong kami ki pan ya ka jakan la ka benta bersna ya ka office tena kaliang junga ha kane ka for ngin aya kane gulir ha presiden jong ka bigo sisa jingkan mau ha ka ba UMLA ba UMDC berarut chipara Brop wan geni, te rangkat ka dindan lang bat ki nang yalam jong kine ki caretaker, jong ki SSG hak leng ki sunang update ang daskoi kuna, Henry ni snow dan bok, si tarik Desember saban kursenam, ngin kerja yaw arhajar arboy ni yos dan ya kasika basok jong ki bio, ublay unkarku nanon God will bless you, ya ka bio jong daskoi kuna bat ki caretakers, jong ka Vio baper hapo ka Riboy district. Na kene kasni ngasno ban ai ka jing kublay ke bakar pang sisa kumbong nane bat ngakwa ban ai habe dei bat ka jimut ha ka ne kasni. Kilang kemi kidon ka kamram ka bakraw ha ka imlang ka salang. Kilang kemi lada kidon kamon kila berpen kela ya ka snong ka thau lada kilang kemi kin tresitom kedon ka mensim kila banyalam ya ka jinbha hapok ka snong ka thau sibun ya kani ka jing yo ichngai legi keme gi kpa la chufi la ga snong ka thau la chufi nyimla ru ban klet bala ga ni gi snong la chufi la mi ki nong yalam ki bahak khmat na ka benta kani ka dong ba ka thain ne chui kumlo bangin kuntu
ya gani ka dong ba ka than gi chui nama kata ngi nomla aro ban kelet bat ong bahaga ni lechnong le chupi gi long keme kibala ban yarangkat kerdan ba kita gi wi gi long keme kibala ya syakmat hanrei ka badon kam ka long ka platform na banta gi long keme le chui ka jaka bakin sei ya ka sap bu baki gi ka jin penlong ya gani village organization lani gi SSG gi bapher hamang lagi snong habaro kawai gari India kathong ga jungka kalong ban ailat ya gi long kemi kata lukai nadu usnam araja khatsan kaladon ka ain kata ka ain ka bagi ong ka woman empowerment ban penkup bor ya gi long kemi ban ai susu ka bor ya gi long kemi naga benta bagi long kemi kini sim benta om tang haki sau konro tu gajing ga befi gajing kwa ka long bagi long kemi gi jongi kim dei bandon tang hatu hajing chapi ki long kemi sukoi kuna marde lo por bachu kita machnong sukoi kuna lade ga por bagi long kemi sukoi kuna ru kinde bermi sakmat ki snong jong ga them ri boy jong ga jela jong ga ri barakobe kajing persang ban kentiu bor ya kilong kemi ki rebuthe iba mi khmat ek SSG bapher lengba kane ka project NRLM kabala beitengka dak sorkar preng lengba ka office jong video jong ki sin hari blok bapher kalau sisa gajing mentoy namta kilong kemi ngei gani gajing yo mensim jong kilong kemi ki bait ki jongi hagi snong bapher ki program bapher ki bagi village organization ki jupnia paro kilong nikmat nilai bunkam ban ban dan rengkat bati ban nisau kemen nagayang jonga kada pergi so kemen ke bakrau bandan rengkat bat kilong kemi ha kade kesni ke bakar pangkung kene kamtam naga benta ban ai mensim kamtam naga benta ban I ya ki matrekam ki rekom trekam gi jonghi kanu ngi sotenat bat snap ya giding pule ke report ke jonghi jong BO ke jonghi hangi lapun pule to report ke bak shai ka kom tre ke bak hut ke jingeno senyang ke jonghi kalong sisa kum ke senjang ba nginang nang ha ka kom trekam ha ki benta bapher kum lo bagin tre ki umlang ke salam KSG kile kiwan KSG kiladon hakane ka jaka ga jongi la bun snam do menchua gidam kidon KSG gibrang ne kidon KSG gibladu kidaw kidon sibun kala bandai kejing bom sujumut kala bandai kejing bisni kala bandai kejing kedram kom trekam mat kum ta Baksa kawai kalau begini gelat jingara perlu hagi por ko mensua hagi SSG kimpat dadan tan aduh kata-kata lada ini anujur bat kane karkom jingara bagi SSG kiyo mentah kane ka NRLM gede ke projek kepala sedang nadu usnam arja khatwe yang Indonesia dan dari haka jela gedungi dan sedang usnam arja khatra bat ki babun ki village organization lengba ki CC barmai beran hangne ki balalet haman lagi senang ban persudu ban perlum perlang ya KSG ban perlong bandan hapo kawai ke satri mengitip teng village organization ban ke thong menta ya ki ya ke BO hapo sokoi kuna kalong tiada sistem ni kuat ben I bahwa argar arbuar au argar arbulai argar arbusau ban kumta ter bagi KSG bagi BO kandang ne bat pindang beteng ye gikam ngidung hi lengba jingera kibat hiyo lengba kane ke project